U Rafaelio bad u Evans Roman ki la pynmih ïa ka jingïakajia kaba jur ha ka jingïalehkai na ka bynta ka jingpynkhreh ïa ka World Cup jong u snem 2026. Ka kynhun ïalehkai Portugal ka la pynlong ïa ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka Chile kum shi bynta jong ka jingpynkhreh shuwa ban sdang ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Hynrei kane ka jingïalehkai ym tang ka jingïakhun ban jop kaba long ka phang pdeng, hynrei ka la pynmih ruh ïa ka jingïakajia kaba jur hapdeng u rangïalehkai ba pawnam jong ka Portugal, u Rafaelio, bad u rangapdien ka Chile, u Evans Roman. Ka la kylla long ruh ka jingïakren paidbah. Kane ka jingïakynad ka la jia khyndiat shuwa ban kut ka kylla step ha Oeiras, Portugal. Ha kaba sdang jong ka jingïakajia ka la mih hapdeng kiwei pat ki rangïalehkai hadien ka jingïatyngkhuh kaba tyngeh ha madan. Katba ki rangïalehkai na baroh ar tylli ki kynhun ki wan ban tuklar, ka jingïakajia ka la nang jur bad ka la kylla long ka jingïakynad kaba heh. La ong ba ka jingïakajia ka la sdang hadien ba u João Cancelo jong ka Portugal bad u rangïalehkai jong ka Chile ki la ïakren jingïania kaba tyngeh. Hadien kata, u Evans Roman ruh u la rung lang ha katei ka jingïakynad. U Rafaelio u la leit ban tuklar, hynrei ha ka jaka ban pyni jai jai ïa ka jingïakajia, u la ngat lang ha ka jingïakhun ktien bad ka jingïakynad met. Katkum ka jingïathuh jong ki tyllong khubor, u Leo u la ktah ne pynmynsaw ïa u Roman ha ka por jong ka jingïakynad, kaba la pynkyllon ïa u Roman sha khyndew katba u bat ïa ka khmat jong u. Kane ka jingïakajia ka la pynbor ïa u referee ban shim kam mardor. Hadien ka jingïakren bad ka jingïapeit bniah ha katei ka jingjia, u referee u la sei da ka red card ïa u Rafaelio bad ïa u Evans Roman. Kumta baroh ar tylli ki kynhun ki la sah tang mar 10 ki rangïalehkai shuwa ban kut ka kylla step. Ka jingïoh red card jong kine ki arngut ka la kylla long ka phang pdeng jong kane ka jingïalehkai, namar ba ka Portugal bad ka Chile ki dang pynkhreh bha na ka bynta ka FIFA World Cup jong u snem 2026. Bun ki nongkyrshan ki la pynpaw ki jingsngewkhia ba kine ki jingjia ki lah ban ktah ïa ka jingpynkhreh jong ki kynhun. Hynrei wat hapdeng kane ka jingïakynad, ka Portugal ka la wan phai da ka jingkhlaiñ ha ka kylla miet. U coach Roberto Martinez u la change katto katne ngut ki rangïalehkai bad kane ka rai ka la ai jingmyntoi bha ïa ka kynhun. Ka kol kaba nyngkong ka la wan lyngba u Gonçalo Guedes, uba la wan mih bujli na ka bynta u Cristiano Ronaldo. U Ruben Neves u la ai ka pass kaba paka bha bad u Guedes u la pdiang bha ïa ka bol shuwa ban shoot na ka bynta shabar jong ka kjat kamon bad pynkhih sha ka kol. Hadien katto katne por ka Portugal ka la pynbun ïa ka jingïalam da ka kol kaba itynnad jong Bruno Fernandes. U Fernandes u la shoot na shabar ka box hadien ka jingïarap jong Guedes bad u Francisco Conceição, kaba la pynlong ïa ka Portugal ban tam 2 la 0. Ha ki minit ba khatduh jong ka jingïalehkai, ka Chile ka la lah ban pynphai shi kol lyngba u Lucas Cepeda, uba la shoot na jngai bad pynlong ïa ka jingïakhun kaba kham itynnad. Hynrei ka por ka la duna palat bad ka Chile kam shym la lah shuh ban pynïakhaid. Ha kaba kut ka Portugal ka la jop 2 la 1 kol ïa ka Chile. Wat la ka jingïalehkai ka la kut da ka jingjop, hynrei ka jingïoh red card jong u Rafaelio bad ka jingïakynad bad u Evans Roman ka la kylla long ka jingïakren kaba khraw tam hadien ka jingïalehkai. Mynta ki paidbah nongkyrshan jong ka Portugal ki dang ap ban tip la u Rafaelio un shah pynshitom ne em shuwa ban sdang ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Ka Portugal ka dang don sa kawei pat ka jingïalehkai paralok shuwa ban rung sha ka lympung World Cup bad u Roberto Martinez un kwah ba ka jingmut jong ki rangïalehkai kan leit beit sha ka football, ym sha ki jingeh jingïakajia ha madan.